khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka Ri Bhoi ha ka 23 tarik Naitung 2026 ki la pynmih ka jingkyrpad sha ki paidbah ban pyntip lada ki lap ïa ki saw ngut ki runar ba la shah thwet kiba dang phet rieh haduh mynta. Kine ki saw ngut ki dei kiba shah thwet halor kawei ka mukotduma ha Byrnihat Police Station bad ym shym la tip shaei ki don mynta. Kine ki saw ngut ki kynthup u Chitro Sangma uba dang ha ki rta 20 snem, une u don ïa ka met ka phad kaba biang, ka snieh doh kaba kham saw. Uwei pat u dei u Nipul Sangma uba don ha ki rta 20 snem, u don ïa ka met ka phad kaba biang, ka snieh doh kaba kham saw. U Tobias Marak uba don ha ki rta 21 snem bad u don ïa ka met ka phad ba biang bad ka snieh doh ba kham saw. Bad uwei pat u dei u Chigring Momin uba don ha ki rta 21 snem, u don ïa ka met ka phad kaba biang bad ka snieh doh kaba kham saw. Kine baroh saw ngut ki sah ha Dahel Bagan kaba hap hapoh ka Police Station Byrnihat, Ri Bhoi District. U Superintendent of Police ka Ri Bhoi u la kyntu ïa kino kino kiba ïohi ne tip ïa ka jaka ba kine ki saw ngut ki don, kin sngewbha ban pyntip sha ka Police Control Room Nongpoh ha u number 9856084514.